Nakajingmi kubor halor kajingmi shekmat ki katu katni ki longkme ban persa e kajing penyang tawa Airtel hakawai na ki dong kasnong light riboy district hakakatwai tere uyayong arhaja arpusan uba leki calan urang ba snong ka light ulapen kesan nia ba uklam le don bor ya kajing tay tawa Airtel hendrai kade kajing shimrai hi upat ba bat ban ongru ba kajing persa kita ki longkme kam long ka basong nia. Habakran sa usulong mil uba liki ulong bahaswa banbu yaw tawar jiyo house nam arhajar kan rio hakadong lapan snguru ikajing dan kam banbu sa yaw Airtel connection hauju tawa ublabu house nam arhajar arpuway. Henry nakajing dan kajing thot yaw Airtel larakin bu lang hauju tawa kalapan long ikinong song snong ban lumno daka executive committee ban ajing menjeru ban tay thamay no yaw tawa Airtel. An petip sepi ba uni u Airtel tawar uladon rupa rangkat bat u Jio tawar nakong ngidon ya u Jio tawar te po dong kim ha ka jaka jung kiri shmet ha jaka jung kong felicita mukim ya balawan bo ya uni u tawar hakis nam ajar khat rew ha ka ba nakaliang jung ka company Airtel pan kelawan ban pen ya sok lang pat u router jung ka te po jung Jio ha kis nam ajar apwe ka ba kita bu lang ban uni Jio ya uni router ka jungki tapi de bekene ke banta nakaliang juga company man hakini ki snam pi baladap arjar arsaw hakip nai November ki lawan haka banta ki kwa ban bu no la ujung tawar haka bede ban yo la ujung tawar ban nombu syu bat Jio hendai banton no la ka jong tawar bakin la ban pentrekam nang ta ki lawat ya ka range no babyang tam nak banta ban bu ya uni tawar nengkong nakaliang kajungi habaki wan sa snong ni la persang ban yalam ni ki jaka snong benon stay sejrong kim jrong lum stay ba marjan bat ne utawar jong Jio hakban nakaliang kajungi la persang ban le ka sarbe bat klem long kataka makataka location ka ban la ban aya kata ka jing sekri ka babyang service ka babyang nak banta ban penyo ya ka network skiwe ki ban tajong kini ki snong ki ba marjan adin natu ila persang setem ban hak bakhadu ila peni kwa ban peni sanisa jaka ka badon hang ni dong lumpedeng ban nakaliang kajungi ila persang ketika jaka ka ba temu ban bu menta ka bala stang heru e kajing trei ban hang te bala le ka sarbe ila ba kalong ka babyang ban la ban ai kajing sekri wat te ki snong ki bamajan jungi kum ka snong pam laban pam rengai ki snong ki badon hapo tham ta ki sentor ki umkra ki pedang rim jair matalam long ki maupat ki mau senam ki snong ki basat hem uni u tawar ulaban ai ki jing sekri te habi te bekne na kaliang ka jungi kum ki nong ki kam jong dor bas nong ila khot choi ki isi na ki isi ngila sim ya ka rai ka resolution ngila depan ya soy sign nakat daka isi jong ka snong hi om de le simet na kaliang jong akum rang bas nong kumbala don bakono Andre ka jingetip lang juki isi mambar hi hakabede bakini ki extip mambar kirang padong da ka jingya muncul lang nila sim karai ban bu no sini baru ka jingbu ya uni tawar om de bang ong bangi de ka jaka kumodon kiba makiba songthu bakla pan songthu bakla Andre ka de ka bana kaliang ka jungi ngi don ni khalis ka ba arpos nam baru ka juku por ka ba nakaliang ka company kan hab ban siu pat kum ka baiwai sha ka don barsno om de sino sino urishment kade ke jakasnong batru kade ke ba ki haban siu sha ka dot basnong sha ka account jong ka dot basnong ka jungi ya be de bekne ke banta ka tang ko ban sai om de u bathamai hande baladon lupa suan ra no batbu ka jakasnong batru ba nakaliang ka jungi ki nong ki kam jakasnong ka ta ka ba ngi ko ban ma ban yo ya ta network babyang hapo snong batru shakiwe pat ki snong ki mamarjan namar kani ka juk ka mamta ka juk jong ka jingkala ka juk jing nai start ka ba ngi don kam ya kan network ka babyang ha kono kono ka banta ka ba lade ha ka pule ka puthi lade ha ka rep ka yang lade ha ma ha ki department ba pher pheru don kam ya kane te ha ba de bat kane ka ta ka bangi ko ban pensai batru ngila ya sakmat batru ha ka klip mat ka ba nakaliang ka jungi kum ka dor basnong ki executive member ngila wan rangkat bat ka company Airtel ban sedang ban train no ya kane ka mai kane ki jing trei nang ta don ki kat ka ningut ki kilong kemi ki ba persya hadir ba kila persya nakaliang ka jungi ki nong kit kam snong hi ki ong ki ba lada nakaliang ka jung pi ya persya ni kwa pan mangin khot ka meeting jung ki pai pa snong bat ni lale hiru ya kata pangi don mano mano ba ujor ngim ka ban sula da ka bor man su thom da ka bor re nakaliang ka jungi ni haba ki pen snow yangi bat ni ru ngi mangi snap ya kata ka
jing pensau ka jungki namar ki don ka hok ban pensau lada nakaliang ka jungi la lai ka babakla ting ong to ngin khot ik meeting batru ngin ya pensai hakmat jong kadorban bat karai ka bakhadu ka dei karai jong babon balang ya ka khat khandai trik jong ubnai Februari ara jara posan ngila pelong ya ka general meeting bat hakati ke general meeting hadin bangila pensai nakaliang jong company ro lawan hiban pensai nakaliang ka jong company kila pensai hiba lada ka don kum kata ka jingkta nakaliang ka sorkar ka nam ailat hiru banbo ya kini ki tawar te habai de bakni ngiru ngila pensai hi nakaliang jong snong ba ude ba ladon lupa ngisura ya u hangde pan bo no la ka jong tawar te bat hadin nang ta nakaliang ka jongi ngila mag haba kut hi la sim ke jing menjur da babun balang bat babun balang hi pai pa nong snong hi borok awai hila ya menjur lai stang kat tu kan ngut sipo kat san ngut ibaya persya bat hadin nakta nakaliang ka jung pai ba hi sim karai ban bu no bat ban pentre bi no ya uni u erta tawat kendit kensan pan nakaliang jung usim jung ka hima khairim o ai da ka order ban pen senge ha ka bede bat kini ka city ka jung ka baar punyo trik banai ba ara jap pesan bat kini ka city jung usim bong ba ka don ka jing ujon nakaliang jung karai ha ka bede bat kini ba ki don ba ujon nakaliang ka snong dan nakaliang ka jungi ngila lek ban kendu ya u pa im ya pa im budget sing sim hi u sim jung ka hima khairim ha ka san trik banai ba lai arajar pesan bat ka jingi kundu jungi hangtei ngila yakran da hadin ngila pensngawi bangila dep ban da plong da meeting na taru ka rai jong pai ba par hadin kata pa im yong ba ka jimbu ya towar ka long ka jingman toy na ka banta ki pai ba no snong bat om de tangi ko umsalai hande ya ki khun ki hajar ki jungi ki badon na kini ki snong ki ba majan ban ngi baru nakaliang ka jungi yong ban namar kala don ka complain nakaliang jong karai khile sakarai yakran baru sim jaka hima jong karai par hadin nak tapan anu ka report sawan pan pentip senga baru ngila lej ban ya kendu ya usim jong ka right nok tham ha ka nyau trik nai balai ajar pesan pan pensngawi kini ki jing ki ba nakaliang ka jungi ya kendu mat ha kate ke meeting rekat berkatu ke dingut ki executive member kino ki kam ki bahak mat ka dor basnong ngila ya keren bat usim jong ka right nok tham sim tas bat basong basa hang te po sentiu mau hadin bakajing ya keren jungi ka nakaliang ka jungi yong ba lada kam don kanu ka objek na kasnong kamut ba na kinong snong jumpi ngi nakaliang ka jungi ngi nom deklar ka bete kini ka banta dai namar ka don ka objection da don kinong nong ujor persya te dai nakata ka daw nakaliang ka jungi ngi komplain sa usim hima padu aya kani ka rai hukum pan pensange hadin kata nakaliang ka jungi la yakran ngila penso ko ba kap baka general meeting hi karai chung pai ba long ban bu umde bangi sule tang katu kadengut de de ka jimbur jor chung pai ba long chung snong nakaliang jung sim jong karai ha tu gasni hi ulang ba bu no ya ka meeting ha ka khat we tering jong upanai march bat nakaliang ka chunga lambat kilong san ngin sawan nang ta swa kata ha ka sipo terik upanai march ha ka mit jong ka sipo terik wan ya kendu saban nga pi ki isi member ka tu kenengut bat ngi kilong san bat nga kum sim ngin ya don chwa jing ya phil jumut chwa bangin wan sa ka snong chuphi lada ngi wan ru lada ki babun hi ki menjur kamut bana kaliang ka jungi ngi haban sim ya kata te kata ka bana kaliang jung sim right ru la pan snow te hadin nang ta nakaliang ka jungi la mangila pertasnong ha ka sipoterik janmit jung sipoterik bat ngila lej halenti steng lenti ngila mana nakaliang ka junga hi ngapun yu sim juga right nong tham ba pentip bangila don halenti ban wan ni kendu padi rangkat bagi katu kenengut ki nong kit kam snong te handai ka ba snow kendit pat kalong ba usim jong karai nong tham kata ka bangapun hi kata ka klip mat hi u khang pen ban wan ya kendu batru u ha ban pen snge ya kata ka meeting ka ba labu ayakut badu ka ba ma u hi labu sngi ha ka khat we terik dan nakaliang ka jungi la de ban pertas nong da ka ba burom hi usim hala ong pe pa im la da pi pha no yangi pi pen snge no yangi i sipo khat we ngut ma bat nong ki bagi lawan ya kata ngim song per handai kaban nakaliang ko jungi la pertas nong kabang la pentip pai ba nong susnong ngim la su ban kala da khoi pan amarsin bangi la pertas nong ki pai ba nong susnong kumukin ong yingi la da mentah hingi ong pat ba la pen kala no la pen senge no ngin nya sakman ka beide bat ka meeting ka khat we tering bat ru som bha ban wan la da pi wan nakaliang ka jungi kumbangi la yakut bat phi kumbangila pertas nong ngin penyai be ya ka general meeting ya ka dorbar step
bat hakate ka step jong ka khatwei trik ila pulong ya ka dorbar step bat hangte badan football snong jungi bat hakate ka meeting hero da ki pai ba nong snong ngila pan sai bang ngila ya thu ki ka e ka bala ja ka bala man ka bangila ya sha ka rai ka bangila le ya kundu sha usim jong ma bat ngila pan sai ki pai ba nong snong ni so si ban ma ban ni snoi ka tu ka ba nakaliang ka kong dalbon mukim ka wen ki long kumi ki banang ni na snong jungi ka ba maka pat ka kono ba ngila le klem ka jingtip jong ki pai ba nong snong klem da menjur ki pai ba nong snong andai la sim ya kani lamba ka jingtip jong ki pai ba nong snong ban ngila ya ben pa ben tik pa tik kandon pa kandon lada don kum kata ka ba mo ki ba persya nakaliang ka jong ki ngila da khot ka meeting lada nakaliang jong usim hima ula ai ka sithi jing pan sangi ngila leit ban kandu aba usim hima upha sa usim raj ngila leit ban kandu sha usim raj bhawa usim raj pat upha ban bu ya ka meeting ba unwan ngila bu re nakaliang ka jong ki kelak ten bat ru ki klem wan sa dor bar ka ba ngila maka ba maki hi ki bu akak wei terik bat ki klem wan pat sa dor bar wei ulong sa do klem don usim dalade hiru usim raj klem wan sa deka dor bar step ka bangila bo bat hakani ka khatwei terik ka meeting ka general meeting hi karai ka bakhadu kalong be bo pai ba nong snong ula sodam bat ula so bitang ya ka jingkhot si ki jingkhot meeting ya khani ka ju ka kam bat pai ba nong snong ula shem ya ka jimun jur hi ban ya chakman tan trei bit no bat ru palada don manu manu kini ki bat dang penwet lane na kaliang ki ba penwet ru da haban khot ni ka kam na kaliang ka jong ki pai ba nong snong ki ong manu ban siu bai singi yangi yakaju ka kam ngin lut singi lai singi sau singi tang ya ini banta te hak bakhadu nakaliang ka jungi ngila sim ya ka rai ju pai ba badru ngila leit mani kundu pat namar kham hakli jong usim jong ka rai nong tham ngi don sa uleng do jong ka rai mau shai ba pe chakni ka thain sarik rai ki jungi yakini ki snap rai ki bron chakni ka thain ri bhoi jungi bad habangila leit kundu ya uleng do mau shai rangkat pat ka jing tho ka report ka bangila ai nadu bangile chu sim hima hadu baula pha ingi saka right hadu baka right pat kam sngap kam sngow ye kijing pen sngow jungi ye kijing ut jing nam jungi baru ka klem sem lawan heru ban wan ha kata ka meeting ka bala hot ka bala bu na kaliang ka jungki hi te habai de bat kening ila ai kijing tho shows u dang do jong ka right mau shai ban ngila lej ban ye kundu yo dang do jong ka right mau shai ka khat artrik panai balai arah jaro pesan pada kini kijing ye kundu jongi ngila ai ka report yu kabala don hi ka kupi hang ni ngila le bin pa bin ta ki kot kisla ki don ki record ki babiang ki ba nakaliang ka jumpi la da pi kwa ya ki jing pen sisharu pila ban pet kini ba ngila don ni kini ki jing tho jing tar ki ba ngila don ka record bat ru ba uleng do mo shai ha ba ulai i kini ha bula snap ya ki jing pen sngo jungi te nakaliang ka jong u ula ai yangi da ka NOC raba mau ai ka NOC ha ka khatlai terik banai ba lai 8,000 pesan baru ka NOC ke ba nakaliang jong u leng do jong ka right mau shai ulak do shai hang ni pon ong ba uleng do ulai ka ni ke NOC ba ka dor bar sno salan ya ka ni ka company Indos Tower Limited na ka banta ban ka jingbu bat ka jing pentre yu ne u mobile tower na ka banta ka chimut to jing ki pai ba nong snong jong ka salan bat jong ka thain mau ti hi bar ka we da kening a jing bit ba phinya sakmat ya ki jing pentre ya utei u tower batru hak be de bat kani ka jing kam trai jong karai ya kani ka jaka ya ka tangi la ban ong ba ma ka e ka ba nakaliang ka jungi ngi kwa ban pen snow ba ka klip mat ka ba ka right nong tham kal ai usim bat ki basan jong ka right nong tham nadu ki ba manswa bat kini ki ba mantahiru nadu ka klip mat ka bakila ai ka dulir put di bam jungi ka bangila yo haus nem khat khandai spa khandai pho khat riu tarik nai ban kong jong snem khat khandai spa khat khandai spa khandai pho ka klip mat ka bakila ai ka dulir kata kimla shu ban kam trai ka no ka jaka ka bahap apo put sam jungi klam da ka jingtip lang jungi ka dor basnong ka jingtmu jungki balai bau ki wan ban punwit yakni ka mut ba nakaliang ka jungki ka jingtmu jungki ban dilam ya ki jaka jong ka snong ka jungi namar kila le teng ya kata ila de ru yakni ka jaka silong khot nakani ka jaka snong ka bangi don sha ubar snong jungi hakabakani kala don hakakis kala don hakut hakabai de bat kani yo le se kani ka de ki jingle jong kiru tang ban ma ban pen klumar ki pai ba no snong jingi da ka ba pen kam ya ki katu ka dingot ba ka de ki jaka raj bat ru ngi kwa ban ong ba bale mat nakaliang ka jong ka raj ya persya ka be de ka jingbu tawak Mariala deru nakaliang ka jungki hang te hapo lau kentang jong ka raj nong tham ibu ya u tawa
ibu ya ujio tawar halau kentang juga right dong tam hapam laban telada maki kibu balai par ki bisni yangi pangibu aja kasnong kadon jemut ayu haba maki persiapan ru baki ong ba kawan ra ya kata ka jing jot jing para kawan ra ya kata ka jing sniu jong ki jingrep jingriang lada utei badan hapam laban ha ulau kentang juki ha ulum ba ka right ka labu kum kita ulau kentang kidang bu do tawar te balai ladang ibu hang ne pat maki ki selan ban wan ban tuklat te jing sisa kidi ban weng chwai te tawan hapam laban te ulau kentang juki te hadin natangin saya pet ya ke kebarot kam baru ba une le bala don lupa kumno maki pat ki ban ong ba o ba wan kum kata kajing kita la do la kata te balai kat kitu wisne mila don mata do ke la jan don taki host nam kajing wan jung ne u jio tawa bar kajing bu lang bar ertan ha kate ke jaka te kata ka bana kalian kajungi kwa pan kentho be de bar kene baru ngida pandem jor ya kajing keno kajungki ya kajing kam trai jungki ya kajaka namar bangi layo ya kedulir depan ba biang kibangi layo nadu karai ngi layo nadu u deng dok mau syai Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya